ngadei bangan keren namar ba phi kipat ba phiapan bor ban keren tang ba wat num ong yang sangai ano ban keren namar ba phi wan ha ka politics ti kata kamut ba imat ki ba wan barok khat yang ni keren san ki dei ki ba wan nak banta ban yeng politics ngarong am jutip bang wan ha ni keren san nak banta kata ka politics tin rei lada nga wan ha ka politics lelei kamut kan jin dala bah e hanai nga shuwan tangkum kariu madan kabangam dan benta bat kayang kasam ka jonga ngim medan ngim dan ding syampang ai syapang ka taka sensyar kadar tihin rei ha kabanga yo i pat ba kajela jongi kala jelai shisha da kajingpang hadu ba ngalayo i kilabun bah ki khana ki badang hakarta kabadang arpusan laifusan snemru kilayo kijingpang kiba om judan kot haka ri ka jongi tikani kadi kadaw jong kajing duna ka sports tinga ai buram tang ya kitu kishnong ki basya kate ka than lan yong sya kitu ki than ki balet cha kate ka lenti ka banet chamau sandram kabang yo i bah tang ha katu kashnong kaba kita don shisha kita ki madan ya lekai kiba da iten nat kiba ki khana jong kashnong haman la ka kilometer iman ngayo i kring bun kita ki madan ya lekai tinga ngech kem ba kidei ki nong shong shnong kidei ki rang ba shnong kidei ki samla shnong ki bala shai kidei ki ba yo i jangai kidei ki ba ju let kai shaki wei ki jila le si shaki wei ki ri ki ba penlong ya katu ka jaka kum shari phareng bat nga kwa ban ai men sim nga kwa ban yalap ya wer ya ki paralok parajor bakin nek pet ya katu ka shnong chalingkien ka than lan yong ka ba nyo i ya kata ka jing kot jing khia ki khana ki ba kham tam ha ki weekend sa ki sngi sat jan ki sngi shuti ka ba kita ki madan ki dap da ki khalung khana ka ba yada na kita ki jing sniu jong kane ka juk ka ba manta ka ba la penyat da ka mobile wat ya ki kime ki paru la penyat da ka mobile ti ki khalung khana ru ki langop lang hangta tibat ka dei kata ka ba ngakwa ban ai jing shai shushu ba ka jing yele kai ka dei ka dawai ba ka ba dan dawai ka ba kat ka dawai jong ka jing le kai sports bat ki briu ki ba yele kai kim juyo apang madai ki lat na ki jing pang ki jing shitom namar ba ukrong snam upom bha kas ep kami bat daki bam ya ka jing bam ru ki jing bam ki thamai namar ka baja bo barim kami lot lingba kas ep ti bat nang ta pat kadai kata ka ba wan ra ya ka kot ka khia ha ka met bat ka wan ra ka kot ka khia ha ka jingmut ka jing perkhat ti kata ka banga kwa ban wan ra ya ka ni kamat ba kan poi syakinong mi khamat kiba long kita kinong thawan kiba penlong kata ka sarkar bakin shim khia ya ka ni kamat ka ba ya dei bat ki khanna ru kiba dei hasar khanang ba ki khanna asar rukin yo ya kitu kilat nya lekai ki ba mentangi la yo i ki las dang don kitu ki madan ya lekai ki ba la shana kaleng ti henry ka jing ya lekai ki ba yo na kamariang ka ya pher ya kata ti ka bang yo e ka ni ka khando yo e ka ni ka jing hau jong ka mai ram o ka dik ka dawai ba ka ba ngim dan kam bandi dawai ti ka dei kata ka bang akwa banon ra hang ni ya ka ni kamat ba ka sarkar kan yai kan tiu ya ki khanna bakin kiu bakin nang ai men sim ya kiwei ki khanna ru ki bom pat sim la ya le kai men taru kin sanang ai men sim ba kiwei ki sngi kiwei ki por kin nang bun ki nong ya le kai khanang ba ka jilla jongi ka bubun kita ki samla jongi ki badan sap ha kita ki kamele kai kin yo ba kin lek kai keleng pathai ban shim ban ta ha kita ki le kai bat ba na ra e kan kamat shushu ru ba ka sarkar kan dakit khia pat ya kita ki nong le kai
baki nong yele kai ru ha baki le chabari chabar jala kidan kam kijing bam ki batai kijing bam dei kum ki bangi shubam kaja uphan udai ngala juyo i bangi ju let jing let na ka sarkar ni shubam bek ka uphan ka peleng udai bat usok saw hekum tu mabasai usneng dekat kum kajuk kadai ka bangi la puli ni la dei ka juk ka bangi da pasti ki school kamot ba habangi le sport ni dan kam kinu ki jing jing bam habangi trai ya ka tu ka jat kam kper ni dan kam bam me kanu ka jing bam ni pu kper ni dan kam man bam ka ja uphan henrei ya ki bai le kai pat ki dan da ki wei pat ki jat jing bam ki ba ki kham tip kham bha ki khana manta ki khana samla ki badan ha kata ka kam ka ba kin pet bha ya ki khana sport khanang ba kita ki khana kin shim banta haki man la kita ki sap ki jong ki baki dan shibun ki jat jing le kai tang ka football tang ka cricket henrei ka ba na du ka por khana jonga ngadei ka khana ka ba ngaju le cycle ngaju nya cycle ngaju nya ye ki skate henrei mangi hado menta kitu ki skate ngi shupet tang ha mobile ngi shupet tang ha tv ngimpat yo ban shim banta kitu ki jat jing le kai ki ba ai ki jing kot ki khia bat ki jing jingi ka ba bhatam ka dei ka jing jingi bat kita ki dan lala ka jong ka jing tei habang ile kai tama kitang bun ba kita ki jing ile kai ki ba ngin ai halala ki sam na ba baro kha ubriu dei ube ile kai bitang kawai ki mot ki dan lala ki sap ile kai ti ka dei tang kata ka bang ko ban wan hang ni bangan ai men sem ba ngin ye kin tiu ya ki khana jongi ba kin kiu ha ki jing ile kai sport ba kin lat na kinu kinu ki kam ki ba te ya ka jing ka jong ki sa subscribe sa like sa comment but sa share but ngin sa one next video